sepang jong ngamo nga syong asa hang ni po sinong krong hulu kabadon hari Bohoi district Bohoi Rumbong CNRD block tingawan na kalong ying longsem kaba imei ipa jong nga kidei kinong rep bat imei itrei ru yakan kam tirksai bat hanjan ti kumta na do kata kapor na do bangidang kena imei jong ihikai yang yakan kam na lor bang hakapor ka bangilat na ki school mo na lor ka jinglek school jongi kapor balat ni terai ya kan ni kam tingi bot ya imei bandang ila he lasan ru baro si para kentai ni terai ya kan ni kam ni thai ki jan ten rei ka banga sim ya ka bak kan ngan penlong kum kata ka organized business ka dei house nem arajar khat khandai ha ka banga yo i ya ka jing nang hiar no jo kan ni kam thanjan bat thir ksai ka ni ka jaka ka jongi po ra ya ngar namar kila duna ba kinong than te ngaru hakata ka jing di jongai kini ki jan ngam yo su mo ngam la ban pendap ya kita ki order te ngasim no ya kan ka initiative kan ya ka jing sedang ya ka ban ya kan ka jing hikai ka awareness ya ki paralong kemi bangin sim ya kan ka kam thir sai bat thanjan kum ka wei na ki kam ban kamai jakpo tingi khot ya kan ka initiative jongi kum kata ka kamai haba songkai ha ka ba ni hikai ya ki paralong kemi ya ka ba kin yo khandiat mo ijing ita ijing kin mi khendiat ka pisa leng ba jong kan ni ka kam thir ksai bat thanjan Tenrei ka banga sim ya ka bak kan ngan penlong kum kata ka organized business ka dei house nem arajar khat khandai ha ka banga yo i ya ka jing nang hiar no jo kan ni ka kam thanjan bat thir ksai ka ni ka jaka ka jongi po ra ya ngar namar kila duna ba kinong than te ngaru ha kata ka jing di jongai kini ki jan ngam yo su mo ngam la ban pendap ya kita ki order te ngasim no ya kan ka initiative kan ya ka jing sedang ya ka ban ya kan ka jing hikai ka awareness ya ki paralong kemi bangin sim ya kan ka kam thir sai bat thanjan kum ka wei na ki kam ban kamai jakpo tingi khot ya kan ka initiative jongi kum kata ka kamai haba songkai ha ka ba ni hikai ya ki paralong kemi ya ka ba kin yo khandiat mo ijing ita ijing kin mi khandiat ka pisa leng ba jong kan ka kam thir sai bat thanjan ti kumta ka yat kan ka kam jonga na du usnam arhajar khat khandai ti hauja arhajar arpho arpuei ngala yo rung pat hang ni hapo prime ngala submit ya kata ka idea ya kata ka but trikam ka jonga hapo prime bat ngala sajet nang tu nga sajet hapo prime ngayo bandrung hang tu ngayo ai kijing hikai ki babun kan kumno bangan penyat ya kenika business ti kumno bangan manage ya ka pisa mo disipun kijing hikai ngiyo ro ya ka connection ka network ka bangi la ban penyat yew kini ki mar ki jongi ti hadin bangi yo kini kijing hikai ngala yo ro ya ki exposure ke basabar sabar jong ka jela ti ngala let ya kini kum ki trade fair ngala ki exhibition ti ngalet ro ya ki workshop ki ba fair ha ka bangala ya kenduk sibun ki entrepreneurs kini ki riu sengkam la jong na keleng jong ka ri India ti ha jing ya kenduk jong ngabat ki pat ngayo gi jing hikai kan nang tu mo ngayo kita ki babun gi jing hikai ti ngalayo ru bandrung ha ki wei pat ki incubation center mdei tang ha prime ba IM Kolkata Innovation Park ngalayo rung ru ha ki kum ka JSS step ke badon Hanoida nang ta CGLS step ka don ha po UP bat ngalayo ru bandrung ha ka ngal register ru ya kanika firm ke jongi ke company jongi ha po DPIIT kata hapo startup India te ngalayo ya ka recognition na startup India te hadin kumta ki ya ki por hauni usnem arhajar arpulai nga apply pat ya kan ka shaktang te ka shaktang kadai ka way na ki entrepreneur platform ngila ban ong ba kum kinong sengkam la jong ngila ya ka ban thep hang tu ya kata ka but trikam jongi ya ki idea ki jongi lese ka kam jongi kadai ka bala ya te habangi thep ya kata ka but trikam jongi hang tu kijet kan ya ki ba biang mo kita ki but trikam ki ba biang kijet nang tu bat hadin bon teli ki raun ndai tang sisin
kumanga ngalale ya ka online ngayo ya kata link na po ki WhatsApp group para entrepreneur te ngayo ay kata link nga apply kan habang nga apply hadin bangla submit kumta hadin arta yaw ngayo ya ka phone call na ki ngayo ya ka mail na ki ba ngala siya shortlist tingala siya ajit hadin kata pat kipa nga ya kabangan submit biang ya ki video jong kan ka kam kabangan tray te arta ru ya ki documents mo jong kan ka kam hadin bangla tap ya kata ru ngala sa ajit biang ki phone biang ya nga ki pha ya ka jing tip leng ba jong ka email te hadin kata ki ong pila sa ajit pin haban wan le audition no sa Mumbai te ngi ngala lech sa ta mangabat ko founder mo ko kun jong nga ngila lech ban le ya ka audition te hang taru tang hadin si benai kila phone biang ki ong ba pila job te pila yo te wan no haka na bentaka final round tingila let kan te ka ai ka bangilet pila yo i kum tu haka TV te kan ni ka syak tang hi ka jing yo rung jongi hapo syak tang ka dei ka jing mentoy ka bakraw nak benta kan ni ka business ka jongi namar hang tu kumba syuong no yo ni urindia jongi mo ka kam ka jongi latip tang hang ni hapo state jongi kam duna ki beriu ki batip sabar te lengba ka jing yo rung jongi pat hapo syak tang kalong kumbangi advertise la ni yo ya ka visibility ki beri baro India ki tip menta to hadin bala air ya kani ka episode jongi mo hapo syaktang ngilayo si sibun ki inquiry ki jing wat jing tip jong ki beru nakeleng ka ki kari India bat kumju ru nabar tingilayo ru ya ka bandi ya ki mar jongi to ka jing mentoy hi ka baningkong kadai kata bangin yo ya ka yo namar ngilet yang tu ban wat ya ka yo hi ban pen ya yo ya kini ki mar jongi namar ngimla ban dipen ban sanya syuk haka yau hapo tang hapo ka jelah mamentang ila bun kinong than te ka yau ha ka state jungi kamla ban simlut de ban thiet lut ikini ki mar ki jungi tingi hap hi ban wat ka yau sabar hapo India bat kham tam sabar jong kari India yo le se la dan di sabar ngila ban yo ru ka dor ka ba biang ti kani ka jing la jungi ban pen ya yau pat ya ki mar kan wan ra kala kan ya ka jing mentoy ya ki neki bayar trilang bat ni ki artisans ki jongi kata ka de kawai bat sa kawai ru ngi yo ya kanika funding kumbang lalong mentangi pan ar pulak lemar ngimla ngimnut hi ban pan sibun ru tingi pan ya investment ka ba ar pulak khat ar percent equity te ya kanir kila ayangi bat kadang don ka proses mo namar menta dang ar nilai sngi dang air kum tu te ngin pendep ya ki kot kisla bat ni sayo ya kanika funding bat ngi kermen ru kumba kila kular kitu ki syak mo kajing don jongki kan yarap ru long kumban mentor ban ai buit ai bor yang ikan te kata ka de gajing mentoy jong gajing yo rung jong ya po syatang te habangi sedang hau arjar khat kendai ngi don tang lai sanmut ki baya trilang bat ni te kat badang ya ki snempat baro ki layo i kan ya ta gajing mentoy mo gajing mentoy jong kasih hajar si benai ka ajing mentoy ya ki te ki lanang wan bun ban ya snok bat ni te ngila don menta kumbasi spa ar pongut ki baya trilang ka bukan tup ru ya kinong ri khnyang kinong thir ksai nong thanjan bat kumjur ki staff ki bayar apa office ha ka bale ya kan ka marketing ki wei ki kam kinong than ki baterai ya kan ka kam than bat ka kam trai kti hi kam bun sen kam dade kata ka business ka ba ngiyo nong palat te henrei ka wei ka dei ba ngi snow sarong ban penne ya kan ka tradition ka jongi mo ka ba ngiyo ngi har pateng ka dei kata ka wei ka jing thumu jong kan ka eri fru ban penne pensa ya kan ka tradition ka jongi kam tam bakan ni ka tradition jongi ka dei ka ba ay ka jakpo ken ka ba penim jakpo kam tam ngi kilong kemi kum mentale ka por ka bakerdu kam ngimla bani ap ya kam sarkar ki khon samlaru kila bani ya snok tilang ya ban tre ya kanik kam kidon ki training ke baper ki la ban wan se kita ki training bat ban sim ya kanik kam kum ka wei na kilat ban kamai jakpo iki kata ka de ya ki ni ki kam ha ka bayade bat kanik kam kti lande ka kam thanjan
ngaderu kanong high school ha ka primary school hang te ha mountain upper primary school te kani ka kam thanjan ka business ka jonga ngatri tang haki por ki balat kata kamut ha swa ka porlong school jonga sipo baje bat hadin ka por y school jonga hadin jong kalai baje to habangi sedang hiya kani ka kam ngan kerentang sapang jong kani ka bang sedang ya ke Airbeef Private Limited habang sedang ka wa arjar khat khandai ngamat si sya sibun ki jing namar habaseng ya ke kam ngidon kam ya ke pisah te kata ka wei ka bai seng mo jong kani ka kam ngidon kam te ngalamat ki jing hang ta ha ka ba sedang namar ngamdon pisah na la deru te ngalawat ya kita ki jing yarap tinggal ayo ya ka jing yarap kumna ikiba ka government mo kala sim ya kata ka kalau ai kita kilat jing yarap kum bangayo ya ke geran na po prime kala ya nang tangalawat ru ya ki ya karam kalun na po net fee dileng ba jong kani ngaseng ya kani kakam ti sibun ki jing ngayat kham tam ba ngalong ke baduna ngamdon kata ka jing nang jing tip ka ba sedang ban sedang ya ke business namar haba tre ya kani kakam business kidon sibun ki mo ki ba ha ka jing ya lenti jong ngin ya kendu teng kita hi ki jing te namar ngaduna ka jing nang jing tip bat kawai ka pisah ten rei haba wat la kat taru haba lakut jing mut hi kemut ngiwat ke ni kilat jing yarap te haba ngawat ya kalat jing yarap kidon ni kita kinong kersan kinong aibut aibor yang kai ka bangadon ban ong ya ki nong seng kam la jong kam tam kun samla habangi sedang ya kanu kanu ka kam ka wei hi ka dei ka jing kut jing mut ka jongi ngide ya ka ban tresitom ban yai ne ka tu ka kam ka bangi don hadu banginda yo ya u ta usok u bangi ngi kwa mo bat ru ka don kam hi kata ba nginom randin no ladangi fil ku ong haktin pareng ladangi fil nginom randin te ngila aban ong ba tresitom ya chakmat haka jing tumu ka jong pi bat lada pidon ni kata ka mensem ko besisa kaban yai ne kindon bet kinong ki ban support ki ban yarap ya pi tingi haban ngi hap ru ban wat ki right support ngi de ban yo ki right support tang ka jing tresitom jong iru le se nginom lak marwei ten re ngidon kam ya kata ka support tingin approach kan chaki government ngin approach sa kita ki ba lak ya kaban ajing yarap ini kata ka deka masjid jonga sa kini ki nong seng kam la jong